kum ki nongshong shnong jong ka Ri Khasi bad Jaiñtia, to ngin duwai na ka bynta jong i Bah Ardent, iba la shah thngan na ka bynta ka daw bah jong ka jaitbynriew, iba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ki khun samla jong ka ri, ka pateng bad ka lawei. Ha kane ka video ngin ïa peit ïa ka poetry shaphang jong i. Ale mynta ngin ïa peit ïa kane ka poetry. Sngew mylung ban peit ïa i Bah Ardent, i shah thngan ïa ka ri da ka jingkyrmen ba ka sorkar kan pynbeit ïa ka jingdawa ban suk ka ri jong phi bad jong nga. U riew rangbah ba khlaiñ bad ba shlur, u mih shakhmat shaphrang u ïeng u tur, namar la ka ri bad ka jaitbynriew u kloi ban dem wat ïa ki khohsiew. Um salia ban thiah wat la ha surok ba ma ngi ki samla ngin ïoh ïa ka hok. U mih ban shah thngan khlem buh por, namar la ka ri la jong u kheiñ kordor. U don ka jingkitkhlieh ïa ki samla ka ri. Um kwah ba kin don kiba ïaid lali. Um kwah shuh kin jaw ummat kthang, namar kim ïoh ïa ka kam kaba biang. U len lade tang namar ka jaitbynriew. Um kwah ba ngin ngam sha ki thliew ba jylliew. U kloi ban ai wat ïa ka jong ka jingim, khnang ba ka pateng kan lait na ka jingtim. U dei u nongïalam uba khraw shisha, u pyni ha ngi ïa ka jinglong shida. U riew ïaleh, u riew shlur jong ka ri, ym tang ha surok, wat hapoh ka assembly. Long shlur Bah Ardent ha jingïaleh, nongrim ba skhem, to ai ka neh, to ïeng to ïaleh, haban da jop, ngi tip jingpynbeit da lei lei phim ngop. Jingeh jingjynjar wat la phi mad, jingshngaiñ ka ri phi thrang ban wad, mynsiem ka khih da ki jinglynga, phi ïohi ka ri ka don ha ki jingma. Phim tieng phim sir wat la ha jingïaleh, namar ka jaitbynriew phi ïai pyneh, phi tip U Blei u don ryngkat bad phi, ba phi ïaksaid namar la ka ri. Ngim lah ban klet sa ïa u Bah Adelbert, ka mynsiem jong u ka dap bad ka sat, marwei u ïeng hapoh ka assembly ban ïasaid ïa ki issue jong ka ri. Ngin duwai ïa U Blei ba un don lem bad phi, ba un kyrshan, un ïalam, un bteng lynti, ba phin lait na jingpang bad jingshitom, jingsniew baroh ba kin pulom. A Trai Kynrad, kynmaw ïa ka ri jong ngi, to ai ngin don ka mynsiem jingïatylli, ka mynsiem ba ngin ïaieit iwei ïa iwei, ba kan phyrnai ka pateng bad ka lawei. La ju tip ïa ka, ka ri tip briew tip Blei, hynrei mynta la jop ka spah pyrthei. Bunsien ngi sakma, ngi lyndet ïa me, wat ki nongïalam ki shah pynthame. Ka ri ka donkam ïa ki nongïalam, ïoh ba dei pynban ki nonglilam, ki dei ban long ba sheptieng ïa U Blei, ym kiba ïeit ïa ka spah pyrthei. A ko ka sorkar jong ka Meghalaya, to kynmaw ïa ngi kum ki samla, ïa ka bhah thungkam bad thungjam, tang mar sawphew phi kloi ban ïasam. Ngi kwah keiñ ka tarajur kaba biang, ngin ym kwah kaba noh shiliang. Ko ki nongïasaid hapoh assembly, balei keiñ phi hun ban shong kli kti? To da pyrkhat seh ïa ka lawei jong ngi bad ïa ka pateng, ki khun bad ki kti. Kumba phi ong phi dei ki riew shemphang, to pynpaw keiñ ka mynsiem ba shynrang. Katba ngi dang don ïa i Bah Ardent, ngi dang don keiñ ïa ka jingkyrmen, kumjuh ruh ïa ka kynhun jong i, tang ma kiba ïasaid namar ka ri. Ngin shaniah tang ha me A Blei, ba ngin ym hap shapoh ka thwei. Sa shisien A Blei, to ïeng ban da, ba ngin ïoh ki nongïalam kiba shisha. Khublei shibun ïa phi kiba peit ïa kane ka video.